to se hisin pat ka step ka basok bat ka bakman ya pi baro ki baju pet ki baju shaskoru ya ka tin ka jong blay lingba ka good news tv ni ai ngu yu blay ha ki step bangila man ki se hisin pat na gi jing thia gi jongi bat bangila ru ban long kum ni kum bangilong ha ki step ka manta ai ngu yu blay udang don ringkat bat ngi na ka wai sngi shi ka wai pat bat hadu ka ni ka klip mat ka manta ngilong kum ni kum ngilong na ka jing don ringkat ka jong blay ngini apai su ka tin ka jong blay kum ka jing slok ka baling kot ka ni step si sin pat bat ha ka ni step nga kwa banon ra ha ka dor jong ka jing kli ba ka ta ka jing kli ka long ka ai ka ba blay wat nangi ka ai ka ba blay wat nangi bat kanong rim ya ka mangla jit na ka tin ka jong blay ka long na ka kitab umaika kala nong ka riu ka dkhat ka ba phra kitab umaika la nong ka ban riu ka dkhat ka ba phra hakani ka la nong ka ban riu la ngi pet ka dkhat ka ba lai du ka dkhat ka ba san ublay lingba umaika ukran persha iki khun israel baru ong ngalale ayu yeme ka ai ka bangalale ban penso bata yeme ublay uong tu pen i la daki don ki ba kum kita ublay lingba umaika upin ken mau badai ma ubawan lam yaki khon Israel naga ri Egypt ban pelat yaki naga jinglong mrau dei ublay ubalajit yo Moses dei ublay bajit yo Aaron yaga Miriam ban ya lam yaki khon Israel na ri Egypt ban poi shekari jong ka jingkular dei ublay ubale yaki niki ei baro ublay upha ru yaki khun Israel ha ka por jong umai ka ban jer gi jingle gi jong ublay ki ba pen snew yaki namar ublay utip tikna ba ki ai ki baro ki ba ule ha ga jing jong gi khun Israel kalong ban pen bha yaki khun Israel henry ki ni ki Israel pat wa la kata ga jingle jong ublay henry ki dang ya ipet jingai no ublay ha ga jing ya lenti ka jing ka jong ki kani ga dukhat ka ban rio ha dukhat ka ba phra kadai ka jingkli ngala bon ong ka ba penpei ya ki score jong ki khon Israel da ei ngan wan hakmat utrai ong umaika ka ei ka ba ubriu ula ban terwa ban pen sngom ha yo blay hatu ki jing aingu thang hatu ban kenya daki mrat lani hatu ban wan ra ya ki khon ningkong ki jong ki she ka jing kenya ublay ujubab om day de jing ai sngom ha om day de jing knya om day de kitin ki ba jali ja jong ki om day de ki ba ramdor ki ba ublay ukwa nagi khun Israel ha ka ba kum ka ta ka por henry ki ka ba ukwa ublay ka long tang ban le hok ban it ye jing isnei ban ya le red ban ublay kita ki lightly ki ba ublay ukwa tang ban le hok ban it ye jing isnei ban ya le red ban ublay ngine pet ye ki lightly ki jingkwa ki bo ublay ukwa nangi kum ki brio ka baning kong kalong ban le hok bon ki brio ha ka por jong umaika kim mon shu ban ya ha ka hok mat ga jing shisha kim mon shu ban le ye ka hok ka jing bom ya hok bat jing bom le hok ka dei ka jing le ki khun Israel ha ka por ka jong umaika kitip ya ka lenti jong ka hok hanre kim tre ban le ya ka ki phet jingai na ka ta ka lenti jong ka hok ka ba ki kitip ka jingkwa ka ba khmat jong ublay kam dei de ki wei pat hanre ka dei ka jing le hok bat ban kiar na ka bom hok bat ka bom shisha baro ublay ulang ujo minen minta ba chaduk ki bom jukut ublay jong ka por jong umaika udai ujo ublay jong pi haduk ini kisngi ki bamenta komba ukwa iki khun Israel ban le hok ban yad hok ban im hok ban le tangi ki ba shisha kum taru ukwa yang aban ye piru ban le ya ka ba kum kata ban yad hok ga jing im ban le ka hok ga jing im ban kiaru na kinu ki bom hok baro jong jing im ka ba an ka ba ublay ukwa ya ki khun Israel ha ka por jong umai ka bat ka ba ukwa yang aban yang hiru bukum gani ka por kalong ban it ya ka ba le isnei
ban iet ya ka bale isne ka jing iet tang ya ka maladi khalem da nyau shu ya ki wei ka dei ka benta jung jing em ki khun Israel ka jing isne ka la do no na ka jing em jong ki ba rius pa ki nang yai rius pa da ka ba khnyot ben ya ki ba red ba ki ba dok kat ba ki ba dok kila nang sha shitom kila nang mat ya ka jing ha ka jing ya lenti jong ka jing em ka jong ki ka julong ka rukom yang kum gi brio ngi sngotanat ban ya rap ya kita ki bangi tip kin sala ban ya rap keliang yangi lani kin sala ban siu keliang yangi Henry ke ka mga kwa ban ong habokum kani ka por kalong kabakum kata ka jing rap kam day ka jing le isne kabakum kata ka jat jing rap kam day ka jing le isne ka jing le isne ka day ka bakloy ban ya rap klem da perkhat la kita ki bangi rap kila ne man siu keliang yangi haba ujisu ong it iki para marjan kamot tangi gitu ki bangi itu ithau komba ula kren haga parsi unong samariam babha ublei kumba it badle isnei yaki wei ukwa ru iki khun Israel bar ukwa ru yanga badia phi kiba emma ki dikising kiba minta banle kumjo komba ublei ule banle man perthok bot yaki jingle jong u kabalai bagaba khat du kabang yo I nagani ka binta kalong kaba ublei uwat nangi kalong long kiba sngoret kata ka ka binta kaba ublei ukwa nanga bat nangiru akini kisingi kumba ukwa nagi khun Israel ukwa nanga bat nangiru kani ka ka wei ka jing hikai ka jong ujisu nadu bus dang ya ka ministry ka jong u larangi puli Matias nong basan dukat ka balai ka baong suk ki baduk akamen sim na jongki long ka hima ki bneng ka jing sngorit ka dei ka wei na kita ki jinglong duk haka men sim ka jong ubrio ka jing sngorit ka dei ka jinglong ka ba kong santam ka mangi dei bandon kum ki kristan handrei ka dei pat ka ba hadu kata banyo ya ka batru ban pentrei kam ya ka wat ki senran ki jong uji suru ki shem jing ban pentrei kam ya ka handrei kum ki kristan kum ki banget ki jong ublei uji su ujuyai keren bun sin bangi ngidei ban kup ya ka ni ka dor lani ka ni ka jinglong jong ka jing sngoret kum ba uji su ukup ya ladi ya ka ni ka jing sngoret ukwa ru yangi bangi ru in kup lem ya ka ni ka ju ka jinglong jong ka jing sngoret balai ngidon kamban sngoret ka jing keli kala ban wan ka jubab kalong namar haswa jong ka buram kalet ka jing sngoret proverb lenong ba khatsan dukat balai pulai ka itu ingi kata namar haswa ka buram let ka jing sngoret kum nopat ngin yo ya ka jing sngoret tang ka wei ka dukat na ka tin ka jong ublei ka kwa ban jubab ya kata ka jing keli kalong puli gospel jong Matias nong ba nyau dukat ba nyau ko ong panti on sa aya phi wat te pin sa shem ti on sa play phi pan ti on sa aya phi ban yo ya ga jing sngoret ga jing em ga jongi ga ba don kam yangi kalong bangi haban pan no ublei ulong ba ai kilot ya ki ai ki ibaro ke ba kum ki khun ki jong ublei ngi pan na ublei tu ublei un kir khu ublei un yarap yangi na markata haba ngi ngin ya yangi ni kisngi ngila ban don ya ki ni ki jinglong ha ga jing em jongi ru namar de ki ni ki jinglong ken ki ba ublei usham sngoba yanga bat yang ilang iwei pi iwei ublei un ker khu yangi ngin se ya lenti ye gini gesngi hibaro ko wei ken mau ya ka ba mai ka uong haka kitab ka jong mai kal no man riu khat ba pra ban le hok ban iet ye jing le isnei bat ru ban long ki ba sngoret ublei un rap ublei un ker khu yangi lingba kani ka khu bo ha gini step ngin ye phai se ublei ha ke jing duai au blei ubalong ukpa jing ba hapneng sa jusien pat ko pa kum ki khon ki ba ki jong me ngi wan ban ai ngu ye me la penla ngi bengin khi ni ki jing thia ki jong au blei ki step ngi ai ngu ye me ko kan ral bi ba kam chim don ka no ka jing wet kam don ka no kin ko kan ral bi ka bala ban num pen khi ye ngi ni ki jing thia ki step re au blei de ka jing rap ka jong me de ka jing ai ki jong me ngi la au blei ban khi na ka jing thia ki jong ban yo ru ye ki step ka sngi ka ba thma hi ka jing em jong ban gi duai au blei na mar kata
Habangin yat lenti ru ye gini sngi ko trabi it. Ngi skau thok ngi don kam ya me au blay. Au blay ka tin ka jome ka pinkan mau ye ngi hagani step. Mangi don kam ban le e ka hok. Ban it ru ban le isne ko kendan. Bat ru ban long ki bas ngau ret. Pa wi it yarap ye ngi. Habangin yat lenti ye gini sngi ko kendan. Ngi la ban kop ye gini jinglong he jing em jongi. Ba bekut jongi sngi ko kendan bi it. Ngin skau hon ye ka jing yat lenti jongi. Ling ba jongi gini sngi. To isne ban sya skor kendan. Ye ka jing khot karpat jongi ye gini ka po. Bara ka ba wai no ru jongi jing shakri ka jongi ye me au blay ling ba jongi ka por. To ai ba ka jing ai e jome u chisu kres ba utrai. Ka jing it ka ba phala e ka jong blay ku pa lam ka jing so jing slok. Ka jing pinshat bo ru jong min sim khon. Kini shong sa shong dap kar hai bat ngi. Ling ba jongi gini sngi. Bat gi sngi ba sa jongi jing em jongi baro. Na ba kini baro ngidam haka kerteng ka jong u blay. Amen.